shua bangan cup ini ribbon kum kadak kajing play bait ba ya kan nika lenti ya kali kaba si kilometer tam kaba hap apo kahima sora ya kaba kanika surok kan yalam syaka jaka parking kabla bu bala penbait dak kahima sora nakamenta kiniki kali kit motion baro kibaya lingba jong kanika surok siapa Bangladesh te hani kasngi naso ban penpau ka jing ai play ke bakarpang na kalyang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ya ka jing Treshitom bat ka jing la jong I paim bat ka hima sora bat ka jing sokhya ka jongki bandon ya ka ni ka parking ka bahe ban wengrut sisundon ya ka jing wit kiba ya kendo hakabide bak kayi ka khabar siapa Bangladesh te nga ai khobleiru ya ka jinge dan lang jongki menteri ki bakrau I secretary jong ka hima nangta nakalyang ka shnong bat nakalyang ki wei pat ki hima kumju nakalyang I in charge jong ka BSF Balaganj baladan lang bat ki wei ki rangba ki longkeme ha kani ka por let's say na po custom mo fio dan ma ha nakalyang ka custom ke dan lang tenge ai khoblei kerpang lang ya kiru te hani ka por nga ringkat ka jing sakhi lang jong babon dengan cup uni ribbon kum kadak ka jing play ya kani ka surok let's come one two bu akiat nak menta bang ya ki kali barung hang ni insim ka bai parking nang ni tai ga yang tai ti kini ki lain la pen biang lupa nak menta bukin yang ki drop la ki jong ki lain la ai jing tho ai ti ro kini yang bai kana kan num don su kono kono je kini yang lain kini ya bai kat kum kapali ba ke de ban ya te menta nak yang I CM ngi kapat I be in soba dia kan ni ru be in play lang ka ha ni ta sahisien nga sobat penpau jingkemen ban ya dan lang hang ni hapo majai ya ka ban yo ban play sai kanika parking paitba yeki truck ban kit iki motion ban export se Bangladesh kabala penkre nakalyang kahima sora hapo jingelam jong ipaim Freeman CM ringkat I secretary baki menteri bakrau baro nakabenta kabit kabyang jongki nong khayi kiba juya khayi khabar sharnish po Bangladesh namta ka jing .com ka jongki te ai kublai sai sien ya jing Treshitom jong kahima kumju jui pa im bat baro kibai don benta kumju ki wei pat ki hima kibai don lang hani kapor naka hima sobar nangta walong bat kiwe kiba marjan kiba nyaai ka jing trailang hakani ka kenti mentah kumju ngi ai khublei ka jing don lang I in charge jong ka BSF Balaganj nangta naka custom bat kumju na I police na I in charge jong kanika area sini naka police department kumju yeki longkeme baro pedan lang kumju yeki ba yawan sa kanika por dengan cup ini ribbon kum kadak kajing play ya kanika parking ke belapan krek dak hima we are live kanika perda jong ning mau sak ken mau kum kadak ban play kanika parking kanika sini Kalau